Sian pangip diang song bhai pi baro shakaniga Bible quiz bat ngai ngo yo blay da shisha lang baki response ki jong pi ke bangi la ya don ya ka Bible quiz man him tayo pi ong shisha ba fila yo ma jingkar ku ke babun lang baki ni ki Bible quiz lang baki ni ki jingkli ke bangi ngila yo ban kli bat ban jubab lang baki ni ki nong shimanta ha kaniga Bible quiz da ka juk jinget ngai ha kaniga poru kat ba pidang ya ini bat ngi hakani ka Bible quiz kat ba pidang ngap ya kita ki jingkli baro ka ba kini ki nong shembenta ki jongi hakani ka sngi kin yo bat kin yo ban jubab ru ngange pindon bentalem hakani ka Bible quiz bat pila ru ban jubab kat ba ki dang yo ka benta ka jongki bat ka por ka jongki ya ka ban jubab ya ka jingkli ka jongki ko blai shibon sa isin ba piyai ne hakani ka jingshakri ba pin pet ya kini ki jingshakri ka ba per ka ba la pen mi lang ba ka Potternet bat ka wei ka jingtmu ka jongi nang ne ka David ya ka ban penroi shishai ka ktien ka jong ublai but kita ki brio ki banget ki brio ki jong ublai ru da shisha ken roi ha ka jingtip ya ka ktien ka jong ublai bangin long i wei pi wei ki brio spa ha ka ktien ka jong ublai na ba ken ma ka ktien ka jong ublai hi day hi ublai yo honest ningkong ko ong ba ha ka ba men ningkong la don uktien bat uta uktien ula long bat ublay bat uta uktien hi ula day ublay de kum ta ngi ai ngo yo try jisu bada shisha ulong uta ubasbun uba ai klut ya baharo kat ki bapan kum bala so aka shithi u Jacob bala da don manu na pedeng jongi ki baduna ha ka jing start un pa na ublay na baka jing start ka ba shisha ka wantang na ublay na utry jisu kum ta ngin le ka bansdang miang sa sien pat ya kanika Bible quiz lembat kini ki baya shembantalang bat ngi haganika sngi bat haganika sngi ngi don pat deka group B ya ka bani le kanika Bible quiz bat haganika poru anda ka bala kut jang kanika Bible quiz ngin yo pat ka wei ka team ka ban let pat ban peteng sa shakmat ki Bible quiz ki badang bun ban poi shadu kita ki final ken bat nganget hadu ban dadei hakata ka por Piru iway pishem bantalam hakaniga Bible quiz bangi das ngo comment lada pila banuan ban shem bantalang hakaniga Bible quiz hakaniga jing shakri lada umdei banwan shem banta ban shong hakaniga jaka handre fin shong pat haka jaka jongki audience ba piru fin yo bantalam ban shong be hangne ban yo live yakaniga quiz bat kum juru lada la ban jubab ru ikitaki jingkli lada umdon pat ki ba jubab na pedeng kiniki Nongkhryiem benta. Tingin ya syakmat hakaniga por. Lengba kiniki lightly ki team hakaniga sngi. Tingin ay ka jingtap ti ka ba jam. Ya kiniki lightly ki team. Ngidon ka team Ruth. Ngidon ka team Jeremiah. Bat ka team Esther. Tikum ba julong. Ngin le syua hakaniga por. Ban yok ban itu syua pat. Iki Nongkhryiem benta na kiniki lightly ki team. Nga IT syua hakabaningkong. Ban penitu ila di. Yaki Nongkhryiem benta jong ka team Ruth. Kakerteng jonga kada ibani Sham Kim. Kakerteng jonga kada Anisha Suting. Kakerteng jonga kada Ailinda Karsimyong. In Ashtapti nam taga team Ruth. Bat ngidon rupa deka team Jeremiah ngat kerpa deki team Jeremiah ru bakin pen itu ialah dia. Kakerteng jonga kada Mewan di Somoto. Kakerteng jonga kada Enric Moto. Kakerteng jonga di Wanda Shisha Mautwa.
Kakarteng jonga kada iban lamo tho. In ai tapti yaki bat kum juru ka team ka bakadu jong kadika group B kadika team Esther ru kan penisu yala dia. Kakerteng jonga de pedang damuan lang te. Kakerteng jonga de dari Shillong te. Kakerteng jonga kerjaan skam kerbikiu. Kakerteng jonga dawan penhun Mishela. In ai tapti ya baru lightly ki team hakanika por. But ngis ngongo yo blay sa isian pat ba upenla yangi weipi weikum ni banwan bandan bantalam ban roy hagaktin bat ka jingtip ya kaktin ka jong u blay tingilay bansdang ya kanika Bible quiz leng ba kiniki South Liki round ki bangi judan ha kiniki quiz bat kumju ban pen kan mau biang pi sa isian ya man ki jubab ki badai pin yo shipo point. Balada pimla pat pila ban pas no syakaway pat ka team bat kani ka team ka ba yo ban juba pat lengba ka ba syupas no iki jingkeli pin yo san point. Henry lada don rupa na preng kini ki baru lightly ki team bamla ban juba yen ai pat ka jingkeli syapiki audience tengah kerpat piki audience ru pin long ki ba syem banta ha kani ka quiz. Yen le ban sedang lengba kani ka round 1. Tika round 1 ngin sedang pat ha kani ka por lengba ka team Esther. Team Esther, kani ka jingkeli na ka benta jong pi pin sngap ha. Ya ka round 1 ngingi khot da ka jinget. Ha kini ki babun hi ki jingkeli pin syambet ki dei bet syapang kita ki briu ki badai nuksa syapang ka jinget na ka benta jingi we pi we. Te ngin sedang na ka team Esther ha kani ka por. Kani ka jingkeli na ka benta jong pi Team Esther. Ublay ula kerku ya unowa bat ki pateng jong u da ki kenjamrat bat ki jur bajer ngam ban long jingbam. Henry ya ka pat ublay ula khang ya ki ban bam. Kumya ka snam. Tingin aja tapti ka jubab ka badai. Si po point ya ka team Esther. Kenma ublay ho hadin ka jong ka jingshlay ula kerku. Ya ki pateng jong unowa ki ban ka na u syakmat ya ki merat ya ki jur barok ban long jingbam Henry ula khang persyapat ya ka way kata ka de ka do badang sa ka snam ka jing im bat kata ngin syam na ka Genesis long ka ba khandai ka dekot ka ba saw ka jingkeli ka baningkong sya ka team Jeremiah kani ka de ka jingkeli na ka benta jong pi fen ngap ha bat jubab ya kani ka jingkeli kei kata ka jutang ba ublay uyate bat unowa hadin ka jingshlay ka Kei kata ka jutang ba ublay ulayate bat unowa hadin kata ka jingshlay Ba num penchlay shu arsin da ka Amen. Tingin siya mi kata ka jubab ka baday ublay ulate ka ni ka jutang ban onom shlay shu haka ba arsin lani ka jubab ka baday ublay unom penjot shu da ka jingshlay ya ka do baro in ash po point ya ka team Jeremiah bat katarung in syam na ka Genesis hi ka lenong ka ba khandai ka dekot ka ba khatsan ka jingkeli ka baningkong syapi ka team Ruth skap bai ka jingkeli bat jubab manu bala syatim namar ka pop uham ubala khmi ya ka jinglengkot ukpa jong u kanan. Si po point ka team Ruth. Ukanan ukun uham ula syatim. Namar ba uham ula khmi ya ka jinglengkut ka jong ukpa jong u Noah. Ka jubab ka bangin syam ha Genesis long puan hundai hi ha ka dekot ka ba arpo san. Ngilip hai biang sya ka team Esther. Ka jingkeli ka ba ar ya pi ka day kanis ngap ha. U Abraham upa syakari ayu ya u syakri jong u ban syem tengah ya u Isak ukun jong u. U Abraham ula pa ya u syakri jong u ban leit syakani ka way kari ban syem tengah ya ukun jong u Isak. Pinhak ban ai kerteng jong kadi kari. Ke ka kerteng jong kata kari bau Abraham ula pa ya u syakri jong u Manlik syem tengah ya ukun jong u Isak. Bat kapor kalakut ya pi ban jubab tikum ta kanika jingkeli kan leit pat syakati Jeremiah.
Piko aban jubab ya kan jingkeli. Akashnong on. Syakashnong On. on 4 day. Team Ruth u Abraham upa shanu. Syakari ayu. Kanu kata kari kaba u Abraham upa. Pidan ar second, she second, but kapor kalakut ya piru. Tingili pa hakari kapor, syaka jingkeli ka baar na kabanta ka team Jeremiah. Team Jeremiah kani ka jingkeli na kabanta ka jongpi. Kikmi kikpa u Moses. Kidei naka ying lani naka judge ayu. Levi. Naka judge Levi. Si point ya ka team Jeremiah. Haba pipuli naka Exodus kalenong kabaar hi kadukot kabaningkong pinshem bahang tu la batay ya ukpa barka kame jong Moses. Baki wan naka ying ki Levi. Tika jingkeli pat menta syaka team Ruth. Kadi ka jingkeli namta ka jongpi pins ngap ha bat ai jubab. Kita ki beriu ki badang ya menba uji su urung haka ying u Jairus. Kila le ayu haba uji su ong ka kena kam shim layap hanre ka thia. Kilar kiben. Si point ka team Ruth. Habangi pulie naga gospel kat kum u Marcus lenong ka basan dekot ka basau po hang tu fin shem ba kat ba uji su ulai hakayeng jong u Jairus ban pen khia e kata khun ka jong u hanoi pen ban la don kita ki briu ki bla don hang ta bat ki bayam namar ki ong ba ka kala yap hanoi haba uji su ong em ka kena kadang thia omdei ba ka yap pen ban kini ki briu baro na ka bayam ki Reki. Tishi po point ya pi. In one no part hakani ka por. Shaka team Esther biang kadi ka jingkeli na ka benta jong pi. Skap haka jingkeli ka baong. Ka Herodias kadai kalok jongno. Ka Herodias kadai ka tengah jongno. Jong Philip. Jong U Philip 10 points. Eka team Esther. Kaon ka Herodias hakaba meningkong kaladei katengah Jong U Philip. Henry u Herod ula shim no pat eka. Badai namar kata u Yohanes no Pembaptis ula maham u Herod ba unum shim ya katengah Jong U para Jong U Philip. Katangi pulia na Marcus lenong ka ba Henry ka dekot ka ba kat nyo. Bat kani kadika jingkeli ka ba kadu jong kanika round. Syaka team Jeremiah. Team Jeremiah kani kadika jingkeli yapi. Utau syakri rang ba u Abraham. U ai ayu ya ka Rebecca anda makala ai ya u bat ki ut jong u. U syakri rang ba jong Abraham u ai ayu haka Rebecca. Kinot ser kemut but ke kadukti. Kadukti. Tengin ai jing tapti kadai ka jubab ka badai la ya ka not siar bat ki jingdeng hakikti badai ki kadu mo but kata kadai ngin syam naka Genesis kalau nong ka ba arpusa dokot ka ba arpo ar te ula ya ka kanot siar kabashong kumba shiteng tola but arteli ki kaduk siar kabashong kumba shipo tola te but kajingkeli kaba kadu pat haga round 1 kabangin penkut but ka team Ruth kani kadi kajingkeli kaba kadu manu bala bujli ya kajaka jong u Judas Matthias. U Matthias and I kajing tapti ka team Ruth. U Matthias ula shim ya kajaka jong u Judas. Tela don arngut kibala kontes ngilaban ong mo kibala sya jit uwe ude u Justus but uwe pat u Matthias. But u Matthias pat ula angat ya kaban shim no pat kajaka jong u Judas. Ti but haka round kaban ningkong
Daka jinget. Tengin pet pat eki score jong kini lai teliki team. Lada ngila ban yoi haka screen ka jongi. Nginan stapti ka team Ruth Shua haka ni ka por. Daki lai po point. But ka team ko baan, ka team Jeremiah ru kayo lai po point. But ka team Esther ngidang don haka arpo point nginan stapti namta jong kiru. Kani kadang day tangka round kabaning kong round 1 tingi dang don so lightly ki round. Ngin lay pa kani ka por ka round 2. Ka round 2 pila bani I ha ka screen ka jong pi pinhaban ayaka jingmut. Ti ha kani ka sngi ha kani ka Bible quiz ila wan lam shapi ki kerteng lani ki kentin mo kaba pinsyam ha ka Bible kaba don jingmut. Bali la ai kerteng kumni belani bali la khot kumni ya kini. Tiga ba ningkong du ngin let pat ban sedang leng ba ka team Jeremiah ha ka round 2. Round 2 ayaka jingmut. Jeremiah pinhaban ayaka jingmut jong ka kerteng Abraham. Balai ublay ula khot no yu Abraham. Namar u Abraham kabamut. Kupa jong kijat ben rio. Kupa jong kijat ben rio. She po point ya ka team Jeremiah. Kilas ngolong mo Jeremiah. Ba kadai kaba pipiong kupa jong ki jat ben rio. Handre dang duna sa iwi kentien hangta baong kupa jong ki jat ben rio babun belen. Father of multitude. Te ublay ula khot kerteng yu Abraham ha Genesis kanyo du khot basan ba unsalong ukpa jongki jat benrio ki ba bun. In late part siya ka team Ruth ha kani ka por pi haban ai ka jingmut jong ka kerteng Iso. Iso kabamut kumno. U Iso kun u Isak. Ba misnyo. Bami shnyo pila ban ai shushu. Ki babun higi klung mo wat ki mararu habada kha ki kuon ki mi shnyo. Telada ka team Esther ka kwa ban jubab kai ka jingmot Iso. Unong baik berat. 4 day. Team Jeremiah mot kumno doong Iso. Bawan Nadine. Bawan Nadine 4 day. Tengah try ha kani ka por ka kam ka jingkeli henry again kembanga ong ladang ila puli bahai kani ka lenong nginum syam baka namar hang tu la batai balai la khot kerteng ya Iso. Namar ka jinglong ka jong u. Kumba pila ai ka jubab team Ruth pila ong ba mi shnyo. Handai nginum pedang lut namar ba mi shnyo baro hi ki mi shnyo baro ki klung mo la ki klung ki kun breu la ni jong ki marat ki don hi ki badon shnyo. Te kam padai lut tengin sange shwa hangta ngin leit syaka jingkeli ya ka team Esther. Team Esther kani pat ka jingkeli ya pihaban ai ya ka jingmun Rehoboth. Balai lakot Rehoboth. Kay ka jingmut Rehoboth. Kadiru kaya day bat kajing batay lani kajing jia hakapor jong u Isak. Bau Isak ula khot kerteng pat ya kani kajaka Rehoboth. Team Jeremiah lada pikwa ban jubab.
Tikila keranga ke team Jeremiah ngin pas no siya ka team Ruth. Team Ruth ru kila ya keranga. Te halor kataru ngin ya ngap shwa ha kani ka por. Ngin ya bet siya ka team Jeremiah biang sa shisin pihak ban ai ya ka jingmut jong ka kerteng jong kani ka jaka balak khot bir sheba kani ka pung te bali la khot e kani ka pung bir sheba Bau le tek jutang Abraham bat Abimelek. bat u Abimelek empat day te kani ka jingkeli kan le sha ka team Ruth kani ka kerteng jong kani ka pung bat la ai kerteng kani ka pung ka bir sheba por kala kut nam ta jong pi te ka team Esther la da fi kwa ban jubab Ya ka baka hagar ka lasyam ya utra itu kepung. em kam de sha pang ka hagaru tingin le pat ha kani ka por shaka wei pat ka jingkeli shaka wei pat ka kentin la ni ka kerteng ngin le pat shaka team Ruth pihak ban batai ya ka jingmun habala ong Talitha kumi Ku kena tu yang. 10 points she point ya ka team Ruth kini ki kentin bau Jisu la pendon kam na ka banta ka kun u Jairus u ong Talitha kumi ka bamut ku kena tu ngaong hapa tu yeng ya katangin syam na Marcos san ka dukot ka ba Sao Po Way bat ka jingkeli syaka team Esther pihak ban batai lani ban a ya ka jingmut habaong Ephatha Long balatim. long balatim em team Jeremiah Tolong belak pli. long bala pli la jan mo ka team Esther han rem de long bala tim long bala pli tingi yo sun point ya ka team Jeremiah kini ru kidi kentien bau Jisu ulaong ya uni uba kelut bat ba thlun ha ka gospel kat kum u Marcos unong ka bahnyo ka dukot ka ba lai pusa uong Ephatha ka bamut tolong bala play bat ka jingkeli lani ka kentien ha kani ka por shapi ka team Jeremiah pihak ban ai ya ka jingmut habaong Beelzebul Orang bak kiksut. rangba kiksut shipo point ka team Jeremiah ya kaniru la pendon kam daki breu daki pat ba ya uji supat ban ong ba uji su ula be ya kiksut daki rangba jong kiksut kamut Beelzebul but ya kani ngin shem naka gospel kat kum u Lucas hakalenong ka ba katway ka dukot ka ba katsan but ka jingkeli shapi ka team Ruth but kani ka deka jingkeli ka ba kadu lani ka kentien ka ba kadu lani ka kerteng ya ka ba pihak ban ai ka jingmut ka jingmut silom ka jingmut silom kani ru ka deka kerteng ya ka bala khot ya ka wei ka pung la khot silom ka ba modayu habaong silom hidan nyo second Long balak kerku. pat day em team Esther bi kwa ban jubab Ha ka balak pa. ha ka bala pha tingin ai sun point ya ka team Esther ngin shimi ka jubab jong pi ha ka bala pha hanrei silom ka de ka pungsum ya ka ba o Jisu ula pha ya uni ubri uba matla ban let ban beta ti ha bada ong silom hang tu la batai ka bamut bala pha
Badong silum ka bamut balak pa. Kani ngin shem haka gospel kat kum oyanes kalau nong ka ba kendai ka dukot ka ba hinyo. But ka ba kadu haka ni ka por. Jong ka round 2. Lani ka round ka ba ar ka ba dehi syakatim Esther. Pihak ban ai ya ka jingmut jong kani ka kentin lani ka kerteng boong akel dama. Akel dama. Kani pat kadai ka kerteng jong ka lingka balakot akel dama. Lakot kerteng ya kani ka lingka ka akel dama. Kamut kumno. Kakandau balak tim. Kadai ka kendo ka balak tim handai kampat dadai ya. Team Jeremiah piku aban jubab. Kalingkak senam. Kadai ka lingka ka senam lajan Ruth ku aban jubab dia kata. She second. Bat ka por kalakut. Tehari hakani ka round pat ka Jeremiah ka yo biang sun point. Namar kadai ka lengka ka senam. Sun point ya ka team Jeremiah. Ina stafti ka team Jeremiah. Habaong akal dama kani kadai ka lengka ka ba u Judas ulathiet. Lengba ka ka pisa ka ba uladino ya u Jisu. Handrei hang ni pat ula let bat ula sedin ya ladi handrei ula ha bat ula pat taki snare ki jong ukila milut bat dei namar katai kani ka lengka la khot lengka ka bakanja hai ba Judas ulayap namar la pan ya kata ka senam bat ya kani ka lengka la khot akal dama namar kani ka di ka jingmut ka lengka ka senam bat kata ngila poi syaka bakut jongka round 2 ru kumju bat ngina jutapti namtai baru lightly ki team bat ngin pet ru ya ka score ha kani ka for ka team Ruth kala yo sau point haduk ki artli ki round tingin aj tapti ki ka team Jeremiah ngin aj tapti henreu point but ka team Esther arpusan point ngin aj tapti ki ro gin I'm sim lamiki but ngin yat bet chaka round ka ba like around 3 but hagani ka por kumbangi la le haka tayo ka bala late no ba POE yakiniki bel hakmat jongpi baro lightly ki team but kay ba pihak banle kadai lada pitep ya ka jubab pinhak ban nyon yakanika bel ba pipidon hakmat jongpi pila ban persang ban tunjuk ka sawan em to handai mentapat pin sawa tang lada pitep ya ka jubab mo te hakani ka round 3 pat lani ka round ka ba lai pin ban jubab kat nu snem te menta pin ban jubab yakiniki jingkeli bat ka jubab ka dei bai chapang ka snem mo kat nu snem pin yo santliki jingkeli hakani ka por haka round 3 bat kat ba stet mo jaru ba stet kikti bat ka jubab ka badai pin yo ru ban lum ye kitaki points na ka bantaka team ka jongpi te ka jingkeli ka baning kong ya baro lightly ki team ka day tas ngap ha unowa em kat nu snem Jeremiah Angai kadi ka Jeremiah ka bala pensawan ning kong do Jeremiah pila ban jubab unowa em kat nu snem Kendai spa sanpo. Kendai spa sanpo Jeremiah she points Pinishem ha Genesis kendai kadukot ka ba arpu kendai la tho hang tui karta ba unowa ula em ha kani ka persei bat kala day kendai spa bat sanpo snem ka jingkeli ka ba ar ngap ha bat penstet iki kti menta bat pinha ban jubab ka nu snem ka sara ka em ka nu snem team Esther pila ban jubab ka sara ka em ka nu snem Shispa arpunyo snem. Shispa arpunyo snem ka badai. She point ya ka team Esther.
kum ju biang ngin keli kat nu snem. Ka jing keli ka ba lai. Penstet baki kti. But ipi ba mo in pet manoba stet do ki kti. Ka jing keli ka ba lai. Ngap ha syabipin pensawa. U Isak udon kanusnem menba lakha kun ya u. Tim Jeremiah, tangka tim Jeremiah bala pensawa. U Isak udon kanusnem menba lakha kun ya u. Chispa. Mdei. Napre kini atli ki team na dafi kat ba fi stat. Okay, team Ruth ko aban Lai jubak. pesan. Lai pusan padai. To team Esther Lai pulai. lai fulai padai. Ti amdan ba tip ya ka jubab. U Isak udan kat nusnem men ba lakha kun ya u. Te ka por kala lej no. Henry ngidang don pat saat li ki jingkeli. Penskap bahai kini ki jingkeli bat penstet iki kti. Teskap bah shwa ya kanika jingkeli. Namar pinumi I hapo screen te penskap bah. Uni umensi bam kut hau tau beri uba syong psut. Tekai ke jubab. Te pila ban jubab. Uni umensi bam kut hau tau beri uba syong psut. Kau awan jubab? Kau awan jubab? Tu, di masa kau awan jubab. Tapi lah awan jubab. Kata kali gaji keliu ni mensim bam kut ha uta ubri uba syong suan. Dai namar kata ngong das ngap bah shwa ya ka jingkeli ai bangan penkut ya ka jingkeli nang ta finsa nyon ma ta sa isen ngin lek biang ya kanika jingkeli tika jingkeli ka basau ya pi ka dai kumni ngap hai ka jingkeli uni umensi bam khut hau tau beri uba syong ksut u khot kerteng yaladi upat ba ti haba ong pat ba ka bumut kat nu ngut ki mensim ladan. Jeremiah Henry Hajar. Okay. 4 day. Esther Sahajar. Sau Hajar 4 day. Lai hajar. Lai Hajar 4 day. Ladangi la pulie bha ye kanika dekon. Finsyam ba la so hang tu hapo bracket. La so hapo bracket kumba kat nu hajar ki mensim bam khut kila no yap habala pha syakitaki sniang te kat kum ka jingkhen jong ki shipai room la khot pat ba la ne legion la khot hapdeng kitaki ar hajar bat henry hajar henry ha kanika gospel kadai nak kawai nak kita ki sautli ki gospel ba la batai don katnu ki mensim bam khut te henry fi klam pat yo te ngin ngap no ya kataru hangni ngin lej pat ban syem ya ka jingkeli ka ba khadu jong kanika round te ngap ha ka jingkeli ka ba khadu kadai kumni ubri uba pangkro ba ujisu upen kia hagasngi sabaton udai ubala pangkro la katnu snem Lai pupra. 4 day ngap biang ka jingkeli ubri uba pangkro ba ujisu upen kia hagasngi sabaton udai ubala pangkro la katnu snem lakat nusnem. Dipilak ban. Okay. Team Esther. Kapra.
kat pras nem tingin ai ka team Esther Bade katangin pulie naka gospel kat ko Lukas kalau nong ka ba kat lai de kot ka ba kat way hang tu la so shai ba uniu ba pang crow la kat pras nem Bat kat ni ngila poi sya ka bakut jang ka round 3 rukum ju bat ngin pet ya ka score ka jong pi ha ka screen Tegin pet ka team root tengin an sya ka team root Sao po point Nang ta ka team Jeremiah nyo po point But ka team Esther Sao po sun point tingilai iba hakabakut jong ka round 3 la ni ka round ka balai ngi syamba ka team Esther kelas dang ban kiu mo tingi dang sa stang ka we ka round kani ka round ru ka day ya baro lightly ki team hey ba pin ha ban pen stat biang ya ki kti ki jong pi Ti kumbang ila don mention tayo rukum ju ka round ka bakadu la ni ka round ka basa ka badeka visual round. Hey ba pinyo I yakider haga screen ke jong pi bat pin ha ban batay kadi ka ba pi fi yo I ba fi pen ka kren chapang ke na ka Bible. But haga diga por ya ka round 4 pat. Inle ban sedang namar ka day ya baro te sa isien pin pen stat yaki kti But pechua bapin juba. Mo but pin yo I haga screen ka jong pi tang kumba she post second. But kan sa ja no ka dur te fin pech bha shwa bapin juba. Tengin pech ka dur ka ba ningkong do. Tengi ai no ka team Jeremiah Paul belak pen baptis ke Lydia. 4 day. Team Ruth ko aban juba. Ka Raquel. Raquel 4 day. To. Ngin ai no pat ya ka dur ka ba ar. Ya ka dur ka ba ar. Ngin leban pet ka ba ar pat. Team Esther biang Jacob. Bi yu yang Jacob. Yes. Tingin ai si PowerPoint. Ya ka team Esther. Kani ka day Japang kataga jing post niu u Jacob kuma pipi ong pi ka jing post niu u Jacob ha hey kataga jaka pila ban batai ha Bethel, yes. Si PowerPoint ya ka team Esther. But ya ka ni pinsham la batay ha ka Genesis nong ka ba arpo pra ha ka dekot ka ba si po ba o Jacob ula post new ha Bethel. Kadur ka ba lai. Pet ba ya baro ki breu ha kini ka dur pinsham team Esther biang. Kani ka dur ka batay ayu. Syapang jong no. Siapa nguji suba ubatay ya kisenran. Ubatay ayu ikisenran. Ubatay ba batay ko natin. Hikai. Kisenran kim ju no mo Jisu kat syaba ulen. Dan bat u Jisu ru ubatay uhikai be kisenran. Handai lada pi kamlong benya kam syai. To ka team Ruth Ujisu ubatay Shapang ka Parshi Nongbet. Parshi Nongbet Jeremiah Jisu hikai kesenran ba kumno bagi dibeli jalap seperti 4 day. Tingin pet pat dia kaniga dur ha kaniga pon pinsyam ban pinum la syuk ban jubab. To. Ngin lek biang pat namar ngim yo jubab. Ngin lek biang syakadur ka ba sao pat ha kaniga por. To. Team Esther biang Hakapol po uji Jisu elap itu duria bat sibun ki bapang ki bastom ki wanang tu bu ulapan kia eki. oh handai pinna Hakalieng jong usimon upan kia. 4 day. La batai benia hang ni pni I bha pin pet bha
La batai ru ya ka jaka kaba kumno. Hai. Team Ruth. Lada film la ban batai bah lada fi shushim no ega kerteng jong kata ka kitab ni gospel ka bangi dang le mentah ka kuas ngidang le be ya ka kitab Genesis ya ka Exodus but Ka kan sau thei gospel but ki kam apostle. ka kan thei ba pang mi snam khat arsnam. Ka kata Pak dei ka taru. Ti baro kila yo lat hene kem pat tip ya ka jubab ki kam ngatrai hindian dei hende la dangi la pej bhai ki dur kala khamsuk ingi ban batai la dangi la ya puli ya kini ki kitab bar ki gospel ka bangila ong shapi ban puli. Tingin le no pat shaka dur ka ba san. Pej bha pej thu bha kani ka dur ka dei shapang jong no. Team Jeremiah. Pila ban ai ka jubab jong pi. Bau tu ia muan kerpat ya Jisu mun penkhia. Ya syakri jong u. Team Ruth. Nongkhryiem Bartimayas. Ubamala Bartimayas. Utai uba krong mi ko budi nongkrong mo. Nongkrong upong naga jansi. To. Tingim yo shu ban jubab be kataru. Ngin shim no pa de ka dur ka ba hanriu. Kani ka dur ka ba hanriu. Pej bha manu bayeng batnu pitrai dei manu ta team Esther Tu spa rong ba spa. urang ba shi spa balawan man kerpat shau Jisu kadei kata shi PowerPoint ya ka team Esther kani kadei na ka gospel kat ko Lukas kalunong ka ba hinyo pinsyam shapang uni urang ba shi spa pi hang ni udan uni u shi pai mo ude urang ba shi spa balawan man kerpat ban ong membet ban wan mo ngamlong hok ba men wan ha ka yeng ka jonga mishu hukum bat unyo kya bat ka ba hinyo ta pet bha ka ni ka dur. Team Ruth ngatrai. Urius pa ba Lazarus. Urius pa baru Lazarus. Pi bhai ka ni ka dur. Si PowerPoint ni ka Team Ruth. Pi ni Urius pa hang ni usong baru bam baru di. Espat syad dien pini hang tei. Udan u Lazarus ei baki kso ki wan bat jilia ya u. Si PowerPoint Team Ruth. Bat ngisa stang atli ki dur ha ka ni ka round. Teka dur ka ba pra. Team Ruth. Umat lak ba betaha lum hapung silum. Hapung silom si PowerPoint ya ka Team Ruth. Teu ni uday utau ba matla ba ujisu la ha yu ban let sya ka pung silom ban let ban beta. But kadur ka ba kadu jong kanika round jong kanika Bible quiz hi bangin yo ban penkut na pat ha kanika por. Kadai Team Ruth biang Kapung Bethesda. kapung Bethesda. Yes, kani kadika pung Bethesda. Kani kadika pung Bethesda hey ba ka Bible ka Yesu Yohanes nong kabasan babun ki bapang ki bashitom hangni ki baya up ya kataka jingpen kia. Bat kam tam bala batai syapang uniu bapang la lai po pra snem haganika pung. Te bat kani ngila poi syaka bakut no jong ka Bible quiz haganika sngi ban ngilai ban page pat iki score ban tip manu bala job ya kanika Bible quiz. Handre syai kata ban pentip pat syapi baro ki bala
Shimbanta hakanika Bible quiz kum kita ki audience. Henry na lengba jong kanika episode ka bapifila yo e. But kanika Bible quiz kam shim la day tang namta jongi ki bala don hang ni lani namta jong kita ki bala shimbanta hakini ki team ki bala pair ba pair. Haringi aingo yo blay bada shisha ngi yo e ya ka jing shimbanta ka jong piru hakini ki Bible quiz. But ngiru nang ni nakanika liang jong ka Bible quiz ngila buru pa de ka jing tenju na ka banta jong piru iwe bangin sngotu bada shisha pide tangki basupet ne ki bashim banta na ka jaka ka jong piru haba fi snga bat piyai ne hakini ki jingkli bat ki juba ki ba pair ba ki nong shim banta ki la yashim haka episode ka bala let no man shim tayo kala don ka we ka jing tenju na ka banta jong pi baro ka bangila ya ya ka we ka jingkli ba ublay ula pha yo nowa ban shem kanu jur naki marat ki bakut bat kanu jur naki marat ki bam kut ban ngi yi shishai ka jingshem banta shirhem ka jongpi ba pila pharu ya ka jubab ka badai ya kanika jingkli ba ublay ula pha yo nowa ban shem nyo jur naki taki marat ki bakut bat shi jur naki marat ki bam could way shenrang but way can take haka Bible on male and female but ngi ai kublay pi ho hending is ngosi ba fikam shimla ai pa ka karteng ngindas ngo comment la da pi ai ka karteng ka jong piru bakan long ka ba ai man sim ki weiru ya kata ka jingshim banta shirhem ka jong pi haki Bible quiz but fin shamba haka ni ka episode ru don ki jingkli ki babun kiba kinong shimata ki jongi kemshim la yo ban jubab lemne ki nakini ki audience ru ngi kemshim la ya ay ka jubab shapi te ay ba kani ka poru finshim kya ya kiniki jingkli baro fin yo ban tebru ban wa de kita ki jubab te dei nomor kata ngimshim la ay ki jubab hakani ka episode ya kita ki jingkli te haka way pat kata yo ka bangin ya shem biang bat pi lang ba ka Bible quiz sko ba pa ki jubab jong kita ki jingkli bat paru ya ki kerteng ki jong pi try kur kui pi baro iwe pi we ngin leban pet ya ka score jong kini ki team baro lightly hakani ka por ngin pet ya ka score ka baning kong jong ka team root ngin an stop ti ka team root nyo po point ka team Jeremiah root ka yo nyo po point But ka team Esa kayo 100% point. Desa sisen ngis ngotenat ban yo I bangi don biang yaka tiebreaker round. Tingin lek ban ai pat dia ka jingkeli yaka ban lek ban penti kena pat menta manu ban lek shaka next round ka ban wan hadin habut. Pinhak ban penstat ban ay ka jubab tekat ki bastat ban ay ka jubab ya ka badai pin yo ya ka ban add shushu sa shi po point haka score ka jong pi ban long ki nong job jong kanika Bible quiz mention tayo ngilaya kali ka Genesis ka dan ka nut liki lenong ngilada biyo ka jubab mention tayo Henry mentapat pinhaban aya ka jubab jong kani ka jingkeli kanupat kalunong haka Genesis ka bajrong tam ka team Jeremiah Arpusaw. kalunong ka ba arpusaw kadai kalunong ka ba jrong tam haka kitab Genesis Deka kitab Genesis Kalunong ka ba arpusaw kadai ka bajrong tam hang tu finsham na kita kisan potli kilnong na ba kani ka lunong arpusaw ka don hadu henriu pohnyo tuliki dekot ba dakata ngilaya I ba ka team Jeremiah kan late pat nang ni shakmat ban yale biang yaka Bible quiz shadu ki finale nganget bat nga dua kata tingilay ban ay ka jing tapti ka ba jam ya baro light ki team But utray na yekur kui piru dang yai beteng ya kaban pet ya kani ka Bible quiz but kan maru ya kaban pa ya ka jubab lamba ki kerteng ki jong pi try kur kui pi baro amen